nga dab da jing skokmen ga bakraw banyo sa sisin bani kendo ipi perbengai adin katukan ni por ban gadab da jing skokmen mangaya ban phongtai sa sisin i bahiyeng girke namar ba mentangim jiyo asyo ban jing sengba jiyo asyo ban jing dong da jing seng man gatayo ni skokmen Iko Jingai kelim Enablement bipong tay pa pinis ayo ang yelap matang sngi tenga so komen mga banding tay yang sa sisin te so komen ru bani asngo gi khubor gi babha gi kam gi U Blei ule apdeng gi perbangai apdeng kani ka pandemic ka ba lasari ka perthai baro ako way ni asngo gi Jingpynshai ni asngo ya gajing yada gajong U Blei kadei ai ka bangi hapanai gajiro U Blei try kan teng sokben banyo i ba aprit ro song jing seng hang ni U Blei kadei ga testimony jong ka kamba gajong U Blei nan kan mau i gato gamit ka ba aprit kwa bani kren nga nomar buong ngan lej no na ga perthai dan re ga sokben fiklem lej dang don pinang yo ni song kani gajing seng rekat bat ngi kani kapor shwa bangan duai ngakwa bangin puli ni gaktin gajong U Blei ndiat naga gospel gajong Markos kalong wapra kadukot ka baat huway hadu ka baat pusan telepidon ki bible page andai la pimdon ru susngap ngangan puli ngadu kadukot ka baat huway hadu ka baat pusan bat pimpat siampang ula keli ki U Jisu ula penkia ya ubreu bamatla habet saida. Kilawan sa bet saida. Hagabakat tu kan nengut ki breu. Kilawan lam ha U Jisu ya ubreu ubamatla. Bat kila kerpan ya U Jisu ban kata ya U Jisu ula sim ya utau breu ubamatla. Nagakti ula yalam ya U syabar sya kenong rit. Hadin bala pentiu hagi kemat jong tau breu U Jisu la po ilaga kti halor jong U kiliu mela ban yo i U tau breu la kemit olong hoi ngala ban yo i ki breu henry nga yo i kum ki ding ki biayaan U Jisu la po biang i kti hagi kemat jong tau breu hagani ka por tau breu ula pechan kajinyo i jong U kelawan pai pat babla yo i shai yaki baro hagi por ki ba manswa lada U breu usdang ban yo ka jingpang ga bahakini isgingi khot ka jingpang cataract kani ka jingpang kan por pat umi U breu ubayo ka cataract ula tikna ban matla henry ki sngi ki menta nila ban le ki surgery ban yada na gajing matla ki kamat kajing start bla tip kum ka eye implant lani kajing keliang ki kamat kala develop bahagi di sngi ban yarap yaki badon jing ki kamat pakini opet pat hoj ngidi pasngongo i kajing Roy State jong medical science henry ka juga por ngimdei ban klet ya ka bor ka Jingpynshai ka jong U Jisu Christ ubotrai jongi ulong ubala ban penkia iki bamatla ula ban penkia iki wad hado kini gisngi kumjo kumbula le ki por ki manswa haga jing sisya ka way ni ki bor bau mesaya ulale kadai bat penpej yagi bamatla ngin pulis sisin ya ka kitab Isaiah kalnong ka basau puar ka khot nadu ka banungkong hadu ka banniyo badlesi ngat pulitang nadu ka banriu terter pilawan puli ka daladi hayeng ang tu ko nga utray ngala khot bat ai bori pi ban kmi baga Jingpynshai hok la pendep haperthai lang ba jong pi ngan pelongi ke jutang berkibreu paro
Lengba jong pi ngan wadra i ke Jingpynshai sia ki jai ben reu. Pin pai i ki khamat jong ki bamatla bat perlai lot i ki to ki basyong ha ki yeng bendi badum. Pi U Jisu u balong u Messiah. Ulak kular ladi ulong u balak kular jong U Blei. Ula wanra i ke Jingpyndep jong ke jingithok lupa ke jong Isaiah. Ula wanra i ke Jingpynkhia i ki bamatla. Lara pikan mau u Yohanes nong penbaptis ula pa arngut kisenran. Arngut upa bagi naik keli U Jisu. La u day ni uta u balak kular banuwan. Ada ketin pareng giong the promised one. Ukwa mentip dikna. Lara U Jisu u day ni uta u promised one u jong U Blei. Tapi tem U Jisu la jubab ayu. Jisu la jubab bolong hati. Bagi ke jubab ke jong U Jisu la thought record dia ka aga gospel jong Matius kelong ke bakat way ke dekot ke besau tu ke besan. U Jisu long kelek pai bagi toyo Yohanes ya ke ai ke bapio sngau bat yoi. Ki bamatla ki la ban yoi ki badeko ki la ban yaj ya ki to ki bapang yang thole la ban khoj ki bala kelut ki yo sngau ya ki bala yap la ban nipat bagi ke kubor ke bha la yalap haki bedu. Kata dia jubab ke jong Jisu Kris yo Yohanes no penbaptis. But ke subjek ke bangan keren hagene ke no pai sngi kadei ki lai teli ki jingktah ki jong Jisu tongnya pendam ki jingtuan. Long belagar ku ke kerteng ke jong me ablai. Ngai ngo ye me atrai ke ni kapor ke bengi ko la banwan sipor. Man sngap badi osngau ye ke ketin ke jong me ablai. Ai ablai bon kta yengi de ke ketin ke jong me. Bagin skau tho ke jingktah ke jong me ke jingim ke jong yu wei puwei. Sim yang au syukri berit atrai pendan kam yang atrai kumu atiar jong me manganla atrai bani tho i ke wei ye ke jing e ke jong me ye ke jing phla badi ki mayan badi ke jing ai e ke jong me ablai. Kerku yo wei puwei belawan bani osngau badu bala bani osngau lengba ke ni ka tendong Jingpynsawa lengba ke internet ablai. Oh ngai ki parlok bad ki parabagai na keleng saudong ki ngap ke ni ka por. Try na jan bad na Jingai. Kerku yo wei puwei bu osngau yo tin ke jong mi. Bo na mi tli ni ke Jingai seng atrai. Henry un long atrai yo bla kerku. To ke jingdon na ke Jingai seng. Ulong bla kerku namar ke jingktah ke jong mi ablai ke jingim ke jong mi. Sim yuga ni kapor ni panik ni baro kerteng ke jong Jisu. Amen. Ke testament ke batamai ke book record nyau sin kan no sin ke book record nyau sin siapa ke Jingpynkhia U Jisu lagi bermatlah. Kalau ngapa pelah si siaban pek ya ke rukam Jingpynkhia ke jong Jisu iki matlah. Naga gospel ke jong Matius kelong ke bekendai ke dekat ba arpunyo de ke ba laipo hang tu Mynsiem arngut ki matlah. Kilayo ke Jingpynkhia abau Jisu ulah kata ke kemat ke jong ki. Bat naga gospel ke jong Matius kelong ke bakat ar ke dekat ke ba arpuar ubriu ba matlah bat kelut ulah yo ye ke Jingpynkhia no Jisu. Dari page naga gospel jong Markos kelong ke baspo ke dekat ke basan poar u Bartimeus ula yo ke Jingpynkhia man bau Jisu ula kren ye kentin Jingpynkhia hau. Dari pai naga gospel ke jong Yohanes kelong ke bekendai ke dekat ke ban riu u Jisu ula pendorkam dekat umbia pat ke kendau ban Pynkhia yo bamatlah. Dari pai piang si Jingpynlah ke benengkong ke bangin apuli menhe. Mynsiem bau Jisu ula kata yo tau bamatla kat nusin. Jisu ula kata yo tau bamatla laisin. Kat nusin laisin Jisu ula kata yo tau bamatla. Hagani ke sengi ngakwa ban wanra api iki lai teli ki jingktah ke jong Jisu yo neu matla. Hagani ke sengi nginom pek tang ye jing wan pai le ni ye jing wan jong ke jing yo i hagi kemat jong ni umat la
Henry ingin fokus. Dan ingin pelai jimut, haki lai teli ki jingktah ki jong U Jisu. Ome, haki jingpynshai, Henry haki lai teli ki jingktah ki jong U Jisu yung ni umat la. Kebenengkong. Ya ki jingktah kebenengkong. Lat thok haki tekot ke baar pulai. Dan hipit siya tu kebangi puli nengkong haki tekot ke baar pulai. Menbau Jisu wala sim yung umat la. Nagakati jong U. Badakan ni kadei ke jingktah jong ke Jingai Mynsiem. Menbau Jisu ulek bani kendoi ni umat la ula sim yu naga keti ke jong. Bat kan ni kadei ke jingktah ke benengkong. Bat ga khot ika ke jingktah jong ke Jingai Mynsiem. Aktin pareng yong the touch of encouragement ke baar. Kani kadei haga juga khot U Jisu ula boy keti jong U halor jong ni umat la. Kani kadei ke jingktah jong ke Jingpynshai. Aktin pareng yong the touch of enlightenment. Pat kebalai. Ke jingktah kebalai hak tu ke sngi kadei menbau Jisu ula bo ya ki jong ki keti ki jong U hak khamat ke jong umat la. Ula bo ki keti ki jong U hak khamat jong ni umat la. Wala thoi ke ni ke dekot ke baar husan. Bat kani ke jingktah ngakot ika ke jingktah jong ke Jingpynlah, the touch of enablement yang aktin pareng. Tak pendon kami kini lai teli ki jingktah ki jong U Jisu. Ngakwa ban raap hi ya ki jingktah jong U Jisu ha ke jingim go jongi man la ke sngi. Ngin pai ban pek dia nongkong ya ke jingktah ke ban nongkong go jong U Jisu. Ke jingktah jong ke Jingai Mynsiem. Ke bangal ong ipi mane aktin pareng the touch of encouragement. Lada wanra ya umat la siya U Jisu. Kaktin jong Blei kong lawan ra ya umat la siya U Jisu. Daki parlok ki jong hot. Daki parlok ki jong U. Kini ki long kum ki nong ra stretcher. Jong ki ambulance kini ki sngi. Lada pi yoi lada dong nong pang ni lami ki siya hospital. Paan la poy hospital ni say ki nong pang haka stretcher. Ngilaban ong begini ki parlok ki jong uni umat la ki long ki nong ra stretcher ki jong U. Ha kita kisngi men bagi lam U Jisu. Kini gidong ra kila don ni kata ke Jingai. Kata ke faith. Kila don kita ke Jingai. Kaktin U Blei kong bakila kerpat. Bible pareng ngapunun kami kentir kong they begged Jesus. Kila kerpat U Jisu ban kata buat kata yu ni umat la. Kita don ke Jingai. Bala U Jisu kata yu ni umat la ke Jingpynshai kan wan U. Kila terang si kadai benyo ke Jingpynshai aga jingim ke jong ni umat la. Hatu hakini kena pai sngi. Ngidon ni ke Jingai kum gitu ki brio ki blawan ra yo Jisu li umat la si U Jisu. Jingkli long hakini kena pai sngi ngidon ni ke Jingai kum gitu ki parlok ki bli ra yo ni umat la si U Jisu. Hatu ngingai bau Jisu udang la ban Pynshai ban penkela ikiba ikiba toin ki jong kata ka di jingkli ka bang akwa ban keli yang ibaro ki bedon rengkat ha ni ki jingelang ladang ngingai ngidai ban le kat bala ban wanra yaki syauta wala ban pendap yaki jindot kam jong ki lada biong ba pingai ngidai ban stang ban wanra yaki kita ki bangi syam bagi don apdeng ki jinge ki jingpang bagin wanra yaki siki kejat kejong U Jisu. Hadin bakila kerpat ki uban kata yang ni umat la. U Jisu pitu ale ayu. Hadin kejong Blei kong U Jisu ula kata ya U da jingktah jong ke Jingai Mynsiem. A touch of encouragement. Ka Bible kong kedkot ke baar pulai. U Jisu ula sim ya tahu breu uba matla nakikiti bat yu la ya lam yu sabar kan nongrik. U sim yu nakikiti ke jong U bat u ya lam yu sabar jong kata kesno. Balai bitarai bau Jisu ula ya lam yu sabar jong kata kan nongrik ke bekerteng ke Bethsaida. Balai
Mynsiem ye ke jumpa lagi pai naga tin ke jong Blei naga gospel ke jong Matthias kelong ke bakat way ke dekot ke ba arpo hatu ke ba arpo way ngan puli ye ka deng jong ye ke por kong ki breu ki snong ha ke bau Jisu la le kambon ki kamba jong u kem shem la pai no na ki pop jong ki kum tau la penrem jur ye ki tu ki snong kanu kan long ke ba shirkai ya pa ko khosarin kanu kan long ke bersyirkai ya pa ko Bethsaida ladai ki kamba ki balale hapi la le ha Tyros pat Sidon la kham slem ki breu hangta kin jin dala pong de ki Jingai pan sen right de ke pe halor lade pan peni bakla pai no ne ki pokjoki ki breu ha Bethsaida ki bangai kila kelalong ki ba do lo ka jing si kadei bakidon ki bakum ki nong course rasen bat Bethsaida wat hadu ki dikisngi kidan bon hapo bat hapar ka balang ki balong kumni bat lesi ka ni kadei ka daw bakidon kendiat ki bawan ban kela ka babut bat kendiat ki bayo mat ye ka Jingpynshai hakini kisngi han rei uni umat la badon bok ngala benong bandan ki parlok ki babah ulayo ye ka lat ban yo ye ka jingktah jong ka Jingai Mynsiem ngangai scam bakat bau Jisu udang petin yo ni umat la kat bau Jisu udang petin yo ni umat la naga khti jong uni umat la ulayo mat ye ka personal touch jong unong pedim ka personal touch ke jong unong pedim first hand touch ke jong unong pedim ke jingktah ke bejam ko ki bangai ke jingktah ke ba ber ke ba isen ulayo a touch that was full of tender love and mercy ngila bono ketin pareng oh uni ubat la swabon yo ke Jingpynshai ulayo ke jingktah jong ke Jingpen slur ke jingktah jong ke encouragement na unong penimu jongi ubau Jisu Kristus kabalang kasnong kaying jongi kinongway nangi kidon kam banyo yakani ka jo ka personal touch ka jong Jisu ki baro kidon kamru yaka personal touch ka jonga bar ka jongpi ka jingktah ka jong Jisu ka long ka bajai-jai ko ka bagay om ga bakerke don bon nangingi kerke palat ani ka jingktah ka jong Jisu ka tin jong Blei ka long ka bajai-jai but om ga bakerke ye ka jingkermen ka hope ai thoi pi bangai la kha ha ka klemat ka bau Jisu ula kata yo ni umat la hope was born on the day when Jesus touched the hand of this blind man ka jingktah jong kamsim don tang ye ka jingkermen henrei ka donru ye ka por kan mau ba ka klemat ka bau Jisu kata ye ti ke jong uni umat la banyalami usyabar jong kata ka snong om dei ba ka don tang ka jingkermen henrei rengkat bar ka jingkermen ka donru ka por ngatip agak di nak paisngi ngisa ne em yo Jisu ban kata yangi mantip mapibat manga ngisa ne em yo Jisu ni klemat bonuan ban kata ye ka jing em ka jong ni ngalaban kulari pi baka jing kata ka jong Jisu ka de ka jing kata ka ba Mynsiem ko bangai dari pi ai la di Jisu bon kata pi ka ni ka nak paisngi ka de ka ba Mynsiem pinom do Mynsiem la do Jisu ta epi wan su Jisu ta nin poi pat sikabaar ka jingktah jong ka Jingpynshai touch of enlightenment ka jingktah ka jong Jisu kamlong tang ka jingktah jong ka Jingai Mynsiem henrei ka longru ka jingktah jong ka Jingpynshai kalong go phala balai u Jisu ula mentiu hagi khmat umat la hadin kata ulah kata apa hikmat ki jong ngakeli la de palai u Jisu mentiu khmat jong ne umat la palai u mentiu why did he spit in the eyes of this blind man pahadi u mentiu kata khmat
Nangai scam, Mynsiem don kam, ban mentiu ban penkia. He didn't need to spit to heal. I don't believe that he needed to spit and heal. Henry umat la, ula don kam, but the blind man needed that spit. Ula don kam ban snow yi jing persang jong U Jisu ban penkia you. He needed to start feeling. He couldn't see, but he needed to start feeling the beginning of Jesus' work in healing him from his blindness. Amen. Umat la ula don kam si kadei ban snow balale ban penkia you. Lapi puli no Jacob kalong kabaar ka dekot bakat sandu ka bakan rio. Try don ki parabangit senrang bat kentay. Ki badon kam jan. Bat kim don ka bam ka biang bat bam. Kan mentoy ayu. Da ka baong yaki U Blei un kurku yapi. Topong topong saat bat to bam a. Larapim ay haki ya jing don jong ka jingim. Uniu matla. Uladon kam banyo ya ka physical touch. Banyo ya ka Jingpynshai na ka physical blindness ka bautan. Uladon kam banyo ya ka physical touch na ka benta ka spiritual healing ka jong. Ko gibangay U Jisu ulas dang ban Jingpynshai yung niu matla. Nadu na po siya bar. Jesus started to heal this blindness, this blind man inside out. Kadba U Jisu udang ay jingktah kabaar jong ula keli gumni mila ban yo ai. Jesus as he started healing this blind man, he started to ask, do you see anything? Kani jingkeli Jingpynshai, lani ka enlighten yung niu matla siya pang ka jingyo ipat lani ka vision of sight. Ula astang banyo kibriu kibayad kung kiding kibaki. Uniu matla ula astang banyo Henry ka jingmut jing perkat jong Mynsiem la ban pesngau to ki kamat jong ya ka ai ka bau yo Hateng ngilung kumuni umat la. Ngiyo Henry ngim la ban sngau to ban comprehend ya kata ka bang ngiyo Ka Helen Killer nga try ka yo sngau lut ya ka kalaong ikini kentin kong. It's a terrible thing not to be able to see. But it is even more terrible to be able to see but not have vision. Pau niu matla ula stang ban yo Henry umpat yo ta vision. Uya ki brio gum ki deng ki baki. Hatu hakani kan no phai sngi. Ni yo ni ya ka jingktah jong ka Jingpynshai ban yo an enlightenment to a vision. Go ki parlok bat ki bangai. Haba pi wan show Jisu ngila ban yo khamba ban ye ka ba mansua. Makulari pi. Ka jingktah jong kadei ka jingktah jong ka Jingpynshai. A touch of enlightenment. Ka jingktah jong kabalay kadei ka jingktah jong ka Jingpynlah. Haktin pareng yong the touch of enablement. Omtang baga jingktah jong U Jisu ka ay Mynsiem. Omtang baga jingktah jong U Jisu ka Jingpynshai yangi. Henry kal la ban penla yangi. His touch will also enable us. Ban yo ki breu omtang ki den kampat biang. U Jisu ulak tabiang sa sisin. Kani di jingktah ka balay. U Jisu tabiang sa sisin. Yung niyo matla. Laktayu laisin ban penlayu ban yoi. Kani ka jingktah ka balay ka pelong yu ban yoi syai ye ka pertai. Ye ki parlok bat ya ka ying ka stem ka family ka jong. Omtang bo yoi ko ki bangay. Henry ula ban yai da lade klem show ka jingyarap jong ki wipat. Amen.
Sengap bahasa ni. Ke jingktah U Jisu dan pelong ingi ban on hap show ban syania ha ke jing pendap jong kiwe. Nginom dan show yang kata constant dependence on other people or things. Namar kata ke de ke jingktah ke wakbura ke jong Jisu. Ngidan kamban yo kumba u prophet Elijah. Pikan mau yo prophet Elijah. Ngidan kamban yo kumba u prophet Elijah la yo Om kumba u syakri jong prophet Elijah u yo Ngila ban puli ke ni naga kitab Mynsiem kelong ban rew ke dekot ke bakatsan do ke bakat nio. Kom kum ni. Kum la syai tang step perengap. U syakri jong u Elijah u lakhe ula mi sabaring baru la yo baki sipai Syria lembar ki kulai berki kalia pom jongki baki la ya kerkut kata Krishna ulai pai so Elijah baru perta ko kenrat nilayap ko kenrat nilayap nilai gumno per Elijah om buat septing ngidon kambon hakaliang jongi ban ya kebaki don maki nang ta ula duai bolong ko try to penpej gi khamat jongu baun yoi but try ula jubab gi jing duai jong Elijah bau tau syakri jong Elijah habau pej sejrong bau yoi ya ka sharing lom bakal dap deki kulai perki kali ya pom kibadah ke ding baro saudong jong Elijah ni tiang ta ulayo ke vision layo ya ta ke jingktah ban yoi the ministry jongi kan fail habangi fail ban yoi sai ko kulani ke jing syakri jongi kan fail habangi fail ban yoi sai ke jing deko yangi habang yoi tang ia ke Jingpynshai ha ke jaka pan yo ke jingtre ke jong trai saudang jong ko ki bangai ha ke dikno pai sngi shwa bangan syong akwa ban pen mau pi bangim dei ban khuslai ha ki sngi ki bakum kini man ke sngi yo sngo satang ke positif bat ke negatif every day we hear about positive and negative. Hagapor bangi dah kena habong negatif tinggi orang negatif dur. Karena kan negatif bagi ni por. Kam dai syuk tu kan negatif dur, ketika negatif corona, pat positif ketika positif corona. Dap de jing septing bagi jing trim. Haka Mynsiem jong ki brio ka pertai. Ngimnot syuk ban dai kai siyeng ki perlok ngimnot syuk ban man kai siyeng jongi. Hoi ni dai ban sumari ladik. Kide ki sngi ki ba. Henry what I bangin matla. I lat U Jisu on kadei pi. Pinyo ai ke jingktah jong ke jing ai si. Pinyo ai ke jingktah jong ke Jingpynshai. But pinyo ai ke jingktah jong ke Enablement. Papinla bande iki ai ko berkat pinamla bande. Kadon ke jingma. Woki bangai. Ngadang ong papinon kami ke jingktah ke jong U Jisu. Henry ke jo ke por. Kadon ke jingma bansa kata U Jisu. But anda bisa kata laisin U Jisu ko ki bangai kadon sisa ke jingma. Kata ke jingktah jong ke jing Mynsiem. Ke jingktah jong ke Jingpynshai. Pa ke jingktah jong ke Jingpynlah. Kini dikit lightly ke jingktah. Kini ke jingktah ke balai ke pelong yau panyo isai ya ke partai ko ki bangai dari pipai nega ktin ke jong Blei nyo ya ke jingktah ke jong Jisu pat mentan ngadang sudap ong yepi bagadon ke jingma balai ke don ke jingma bagin yo ke jingktah ke jong Jisu namar bahabau Jisu ukta yangi ni don kamban kala amen kadon ke jingma lada habau Jisu ukta yangi bat ngim don ke jingkela umat la hadin bau la kta yu do Jisu semlong syo kum jo henry ka ktin ke jong U Blei ko bau la kela he changed bat nga guarantee pi lada
lakta ya pi lai sin do Jisu pinam long shu ujo ko ki pangai agani sni aku am pencelur yo wei po wei upar bangai ubam de upar bangai ubangai U Jisu ngani ubam pat ngai U Jisu pediang U Jisu ka jing im jong pi ong U Jisu rung ka jing im jong atrai kata yang ablay bangan yo ka jing kelam ko gi bangai kam dei shu ka por ka bagin khuslai ya ka ei ka banjia la sha kam dei shu ban khuslai ya ka ei ka banjia ka ying ka sem ka jong la sai henry ka ni ka de ka por ka bagin duhai shu blai bagin kerpat yu ban kata yang ni ladangi don ki parlok ki jong ki bang sa ka jing te jing khom jong ka pertai ki bang pat itho U Jisu ni don kam ban yalam ya ku ya ki segi kejat ke jong Jisu bakin yo ya ke jing kata ke jong Jisu namar haba U Jisu un kata ya ki un pentia ya ki met pat Mynsiem to ai bo blei un kurkhu yang i wei po wei boleh snow ini ke tin ke jong blei ai lahat U Jisu ban kata pon kata ya pi ha ke no pai sngi hoi ngi yo i ke diga sngi om tang ba prit u badan hang ni Henry ngayo iyo ba bok ru ublayo ya ka positive report ya ka COVID ra yu sa hospital pan mataw la awan pai pola yo ya ka Jingpynshai ngirang yo sngowi ka jing duai menen ka mentai ba le ngai thoi pi wanam khuslai ka la sai khuslai ka bamenta ai lat bo Jisu un rung ka do nut ka chompi ai lat bo Jisu un kta ya ka jing im ka chompi bat ke ke balasai kadei ke khti ke jong trai hoi ngimde ban khuslai ya ka yap ka im ndai nong kong engin khuslai kadau Jisu ula kata ni am ya ka jing im ke jong par habau Jisu ula kata ke jing im ke jong ngila yo ni am ya ka jing kela ka jing im ke jong hatong ya yo ke jing kela ka met ke jong hatong la yo ke jing Jingpynlah ka Mynsiem ke jongi hatong la yo ke jing Jingpynlah har kom bang ya dei bagi parlok ke jongi bro saudong har la yo ke jing Jingpynlah har kom bang ipek gi beduk gi barangli atau ke jing transformation ke jong Jisu la wan em ke jing im ke jongi ke Jingpynshai kan wan ko ki bang ke di kular ke jong ublei ula kular bo un Jingpynshai oi pi new sin ha testament ke batmai record bo Jisu la Jingpynshai go matla hoi la ngi pe shu kita bon gi record sepang Jingpynshai ga jong blei gi brio bapang wadi gi bayap ula penipa ulang jo u blei menin ulang jo u blei menta ulang jo u blei la sai long bla kerkhui ga kerteng ga jong me blei ngasngo i ga por atrai bangayo asisisin ban sami kitin ga jong me trai bagin sngo tho ika jing don ga jong me try begin so tho ika bor ga jong me but try begin so tho ika jing kta ga jong me able but try haba me kta yangi bangin kela try begin so tho baga de bandan ke transformation ga jing im ga jong me nginam ai baga ke chusap ai ga jing kta ga jong me henry haba me kta yangi try ngim long shu gi jo ngilong ki jing thau gi batmai ob shu gi barim ma try henry gi batmai baga perthai ga ni i try ya ga bor ga jong me ga jing im ga jong simi ga ni ga por atrai bo shakriu jong me asami ni kintin gi bakin giat bakin rung bakin shong gi do nur gi jongi bakin weng noi gi jing shakti gi jing ting ga bala bandan atrai gi jing but gi jing berkat gi jongi bakin skauto bagi long atrai ki brio gi blak ta gi jong me trai ngimlong atrai ki jong gi ga pertain gi jong me ka kular gi jong me atrai ben don bat ni men perkhia yangi bat men ni rap yangi men ni ta yangi hoi trai simi ga ni ga por basa kerku ya baro le awan sngap ya khtin gi jong me gi no sini agar tenggu jong Jisu apa ni kini baro pergi bangit yang rekat lang amen.